Sheikh Hasina kabla ino ekakam kum commentary rang badu kari Bangladesh haka santarik unai lar arjar saw hadian kejeki paiba haka tegari kalawan pedri syari India pathiar haka jaka hiar lingsun kishipai Hindon Airbus Hajan Delhi dakasi 130 transport aircraft kari India kala sim yakarai ban island ti yaka Sheikh Hasina lengba kilinti sun kari India hadian ke jingkarpat na Dhaka hadaka Army Chief General kari Bangladesh Wagar Zaman Ula pentim baka Sheikh Hasina kala ino yakakam menteri rang badu bat ka sarkar ba support kan penya yakari Bangladesh. Ulo ong ba unsiam jingke kli bat kentu yakin nongsong snong kari Bangladesh ban aya ka jingtre lang uniu he sipai ulai kendu ikiriu san hima bat ong yaki baki bor sipai kinsiam yak jingke kli ban wanra yak songsuk songsengan. Palat sispangut kibriu kilayap ak jingki kenat umsnam persya yak sarkar balam khamat yak Hasina haki arsngi baladam. Kajiki kisamla puli kari Bangladesh kelas sedang haki benai baladep persya ek bahak tungkam bat menta lakala kajiki persya ek sarkar. Katai ke bahak tungkam ke bala persya di kisamla puli kedai ke batmu ai hadu laipo persen haki kam sarkar yaki kun kiksiu jong sipai ke bayakun yakat ma penlai lo yakari Bangladesh house nem syajak ndai spa nyupuwei. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubenai. Hai ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngidei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jungi ila ban yo ya ke jingpang dunas nam bar ke jing bria ki kman Henry ba uni ukau 45 udan jige dei kumno yo i ya ke jingtei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc Vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat haki babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang ba ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya